khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Uwei u nongñiah trok kit masi na ka shnong Laitlyngkot, ïa uba la tip kyrteng kum u Bah Roning Nongkynrih, uba la don kumba 32 snem ka rta, u la duh ei ïa la ka jingim hadien ba u la shah siat ïap ha ki shipai Border Security Force, BSF, ha ka 5 tarik u Jymmang 2023. Kane ka la jia ha ka shnong Pom Shutia hajan ka petrol pump ha ka por 11:30 baje janmiet. Ha kane ka jingjia u para jong une uba ñiah ïa ka trok, u Bah Ribal Skhem Nongkynrih, uba la 25 snem ei ka rta, uba don lang ryngkat hapoh kali, u la shu lait im da ka sait na u kuli jong ki shipai BSF. Ki pulit ka Pynursla Police Station bad ki magistrate ki la hiar marmar sha ka ktem sah jong ki BSF kaba don ha Pyrdiwah ban pynlong ki jingtohkit, hynrei na ka liang jong ki shipai BSF ki la pyntip ba kin sa pynlong hi la ka jong ka jingtohkit halor kane ka jingjia. Ïa ka met jong u Bah Roning la pynkit noh da ki pulit sha Civil Hospital ban leh ïa ka postmortem, shuwa ban aiti noh sha ki bahaïing hasem ban pyndep ïa ka jingleh niam kaba khatduh. Dei na Chanteng na Nongkynrih te. Wan na Laitlyngkot ban ïa kit ïa ka masi ruh men ban ïa bylla. Ïa dap wan na te wan buh na sem poi na ban buh te sem. Da poi na sem, da poi na. Ban leit rung na stai. Sa ka li shipai ka wan noh, wan rung long rung te da. Wan pynrung noh te. Ka shu ïeng shu tang mar sympa ka tayal khmat ne. Shu riew tham tham te. Apat ka li ruh ka la ïap. Kan ka peit ïa hynmen ngan long re. Da poi te nga iba da ka snam suda. Ngan dem nga shu kdup ïa hynmen. Kdup ruh nga shu ïa la ruh nga ïap lang. Nga kham khih sendon da. Long da mun phet ruh ngam nud phet nga shu khih beit sa li ba la ïa peit mu. Ta kan da ski ski u ïa phet. Ada phet ta kali ruh nga shu peit tu ti ngam da peit. Than te shu tip i kali ba de ka kali sipai. Ta kan hadi ti kan te nga mih kan. Phet pat shatai. Wan ba la khnang shane ruh. Tang ïoh khaw khun. Ym pang se ym poi pyrkhat de ban long haduh kane pat. Jia ïa hynmen jong nga. Kumba katno baje ïa ka jia kane? Kumba shi 11 duna. Wan, wan. Wan, wan na te. Ruh mal ba mih, ruh mal ba wan long kumba ta khun ti. Shu saw ba tham tham shu ong da hynmen ni sipai. Ong leit beit shatai te. Tu shu man tham tham tham. Ni i ba dang na tang ba i don te don hi. Am nud peit ba la tip ba dei sipai long ngai na dei shu shong ri na dei te long ta ma. Ta na ka liang ngam poi pyrkhat da ban siat u ta ka kuli ym ta siat u ka kon. Pat shu long hynmen ta ba khlon ha. Long shu bit kumno re nga la shu kynmaw ba teng Blei, ong ïarap lem Blei, ïarap lem Blei. Tang ta nga long shu thiah beit. Khih syn da dei ba nga khih. Trai nga ruh la shah siat lang trai. Da dei ba nga khih ne nga mih ne. La shah siat lang. Nga pat shu thiah beit nga khlem khih re nga kum sat masi me shu kun beit kat ba la. Ba la kata ruh mla hi re. Ba la ba la bynut palat te me la jong. Oh, tang arngut. Don arngut, don tang phi baroh. ha kaba ïadei bad ka seng Ri War Development Organization kaba ju trei na ka bynta ka bha ka miat jong ka thaiñ Ri War ha baroh kylleng ka jylla Meghalaya hi baroh kawei. Te na ka liang ka seng jong ngi ngi pynrem jur halor kane ka jingjia kaba la jia mynmiet ha ka por 10 shiteng 11 duna, ha kaba la don kane ka jingshah siat jong uwei u para doh, u para snam jong ngi na ka Bri u Hynñiewtrep Mooskum, uba sah hangtei hapoh Nongkynrih Jalanteng. Kane ka jingjia ka la jia mynmiet ha ka por 10 shiteng ha kaba ki BSF kiba la buaid khaw iang ki la wan ban shim jubor ïa ka jingim jong uwei u khynnah samla katba u dang don hapdeng ka bylla ka sngi. Te ngi kum ka seng hi ngi pynrem jur, ngi ïohi ba kane ka jingleh jong kine ki mynder ri ki poi ei shi sngi, ngi ïohi ba ha kane ka Bri u Hynñiewtrep Hynñiewskum jong ngi, ngi ïohi ba ki pynlong tang ka jaka training kumno ban pynïap, ban pynduh bad ban wanrah ka jingumsnam hapdeng jong ngi ki para jaitbynriew. Te ngi kum ka seng hi ngi condemn halor kane ka bynta bad ngi ïohi ba une u khynnah u wan hapdeng ka jingbylla. Hynrei tang hapdeng 10 shiteng ka jingim jong u ka la dkut noh. Te ngi kum ka seng ngi pynrem jur halor kane ka bynta bad ngi phah kane ka kyrwoh sha ka sorkar ba kan shim khia halor kane ka mat ka bynta. Bad ngi phah ruh ïa kane ka kyrwoh sha ka Ministry of Defence. Namar ba ïa kane ka kam la leh da ki BSF kiba peit ïa ka security hangtei hapoh border. Hynrei ka jingïohi jong ngi hangne ba kine ki BSF ki la wan ban thom da ka bor. Namar kane ka jaka hangne ka la don kumba 20 30 kilometer nangtei na border Bangladesh. Kane ka pyni ba ka dei ka jingïuhroit, ka jingbymkheiñ snep jong kine ki mynder shi sngi ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ki wan hangne ban pynlong tang kum ki jaka training ban pynïap briew. Te ngi kum ka seng hi nangne shakhmat ngi kyntu bad ngi maham jur ïa kine ki poi ei ba kim dei ban shim kabu na ka bynta ban pynïap ïa u doh u snam jong ngi. Bad ngi kyntu ruh ïa ki nongmihkhmat ba ki dei ban shim khia halor kane ka bynta, namar kane ka la ktah ym tang ïa kane ka thaiñ Pynursla baroh kawei, ym tang ïa ka Nongkynrih, hynrei kane ka la ktah ïa ka Bri u Hynñiewtrep Hynñiewskum shaduh ki border bapher bapher jong ka jylla Meghalaya. Te ngi kum ka seng hi ngi condemn halor kane ka bynta, namar ba ngi ïohi ba kane ka longïing, kane ka longïing kaba duk. Une u khynnah u wan bapli ban bylla, u dang don i khun ba dang 3 bnai. Bad i lok jong u ruh i don hapdeng ka jingshitom kaba jur. Ka kmie ka kpa jong une u khynnah kim don shuh na kane ka sla pyrthei. Te kine ki sah khun swet. Te kane ka pyni ba kane ka jingleh bad jingthombor jong kine ki briew kiba bat ïa ka bor ha kti ka long ka jingïuhroit ïa ka hok longbriew manbriew. Te ngi na ka liang ka seng ngi nangne shakhmat ngin ïai bud dien bad ngin leit ruh sha ka Human Right ban shim ïa kane ka bynta ba kan shim, ba kan wad ïa ki lad ki lynti kumno ban pynshitom ïa kine ki riew thrang snam. Te ngi pynrem jur ruh ha kaba ïalor halor kane ka concerned department. Namar ba ngi tip shai ba Constitution jong ka India ym don kano kano ka chapter ne ka rules and regulation ban siat ïap ïa uno uno u briew. Te ngi condemn and we urge the central government, especially for the Defense Ministry, to take action necessary for this brutal and criminal encounter in this area. Bad ngi kyrpad ruh ïa ka sorkar Meghalaya khamtam ha kaba ïadei bad ka Home ba kan shim khia halor kane ka bynta, namar ba kane ka la ktah ïa ka ïap ka im jong ki para thaiñ jong ngi. Bad ym dei tang kane, hynrei la bun sngi, la bun ki por kiba la leit noh ruh ngi ïohi ba kane ka jingshah target jong ki para thaiñ jong ngi shane ka la long kaba palat. Ngi ïohi ruh wat ki BSF ki la kloi ban shong, ym dei tang hangne, hynrei ki poi ruh wat shaduh shatei shapoh Mawlieh Langkyrdem. Ngi ïohi ba wat shaduh ki Pomlum ruh, hynrei ka area jong ki ngi ïohi ba kam dei shuh kane ka bynta. Te ngi kyrpad na ka liang i SDO ruh ba in shim khia halor kane ka bynta, ba nangne shakhmat ba ki BSF hi kim dei ban shong ha kane ka bynta. Ki dei ban shong ha border. Ynda ki la ïohi ba kita ki mar ki mata kiba ïaid sha border, kiba la pass ïa u boundary jong ka border, ka kti jong ka aiñ kaba ki BSF ki don ka long ban kem ïa ki. Ym dei ba kin wan sha ki shnong ki thaw jong ki briew. Ngi kum ka seng hi ngi pynrem jur halor kane ka bynta. Bad ngin ym ailad ruh. Nangne shakhmat ngin ïaid ryngkat ryngkat bad ki bahaïing bahasem ba ngin wad ïa kata ka judicial kaba ym peit khmat ïano ïano, hynrei ba kan shim khia halor kane ka ïap ka im jong u para samla jong ngi. Te khublei shibun na ka liang jong ngi hi ka seng, ngin nang ïai bud dien nangne shakhmat. Ni la long ka jingkyndit kaba khraw hi. Te tang shu ïoh sngew ïa ka jing, la long tang shu ïoh khubor ïa ka jingshah pynïap jong uwei na ki nongshong shnong jong ngi na ka dong Jangteng hapoh ka Nongkynrih. Te kaba dei ruh ha ka Sohra constituency. Te tang shu ïoh jingtip te ngi la dap da ka jingsngewsih kaba khraw hi kan kat nongshong shnong jong ka shnong Lajong shah pynïap. La long ba shah pynïap dusmon hi. Te jingshisha, ha ka jingshisha lada don kano kano ka jingbakla ne ka jingleh tam, te ïa kino kino ki kam kiba u leh, la dei la long da kita ki nongpahara kiba dei ban pahara ïa kane ka thaiñ sha kane ka dong Mawshun, ki dei ban bat ban kem ken. Kum ïa kita kiba la leh bakla, ym dei ban ong ban shu bat pat ïa ka, la long ban shu bat ïa ka aiñ ha kti la jong, te kam ïahap ban ong ban kat ban siat pynïap hi kat ïa u briew, kat ïa ka mynsiem briew hi ban ong ban pynïap, te la dei ka, la long la dei kaba bakla hi. Te nga sngew toi ha ka jingshisha ki la dei ban tohkit ken, lada leh bakla kumno kem ken. Te ym dei ban shu, ban ong ban shu pynïap te, ban la long ba pynïap dusmon hi te. Te ngi na ka liang jong ka shnong, jong ka shnong Jalenteng, jong ka, na hapoh ka Nongkynrih, kaba hap ka Nongkynrih Pyllun, te ngi pynrem kane ka jingpynïap dusmon jong kine ki bor ba dei pahara sha kane ka thaiñ Mawshun. Te kum na ka liang jong ka shnong ngi phah ka khubor ruh sha ka sorkar kaba dei peit ïa ka tnat, la long ïa ka Home. Te ba kan peit ken, ba kan peit bha ken ïa kum ïa kine ki jingjia kin ym jia shuh hadien habud. Te ngi katkum ki jingïoh jingtip lei na kiba ha ïing ba la long une uba shah pynïap. Te u don ki khun ba dang rit te ba dang 3 bnai. Te kmie ruh la khlad, pa ruh la khlad. Te dei tang ma u hi ban bsa ïa ka ïing ka sem te. Te ngi buh ka jingkyrpad ken na ka liang ka sorkar ba kan leh ei ei halor kane ka kam. Te khamtam ïa kine kiba la don kti ban pynïap kat ïa ka mynsiem briew te ki dei ban shim action ken. Ym dei ban shu pyllait free, da pyllait free te ka mut uno uno ruh tang shu ïa don daw ban ka mut un shu shim beit ïa ka jingim briew. Te nga sngew ba dei ka ha kata ka rukom hi ba nga phah ka khubor sha ka sorkar ba ki dei ban shim khia ken halor ba kane ka kam. Te namar ba lada shu ïehlan, da shu pyllait free beit, kan long ka jingma ka jingmynsaw hin ïa kane ka dong ka thaiñ jong ngi hi baroh kawei. Te ki nongleit nongwan ka mut uno uno ba don mynsiem ba don jingmut ban shun ïa no no ka mut un shu pynïap pathar beit. Te kum kane ka, kum ïa kine ki kam pat ngim kwah ken ban jia kumne. Te dei ta kata.